Ka wei ka jingjia ka bom da jia kot ka ba pen samut ya ki babun balang kham tam ya ki bawan jungo kai bat yat kai janmit hanan polok ka bala jia hne ka janmit kani ka jingjia ka dei ba ka iPhone jung wei bawan jungo kai ubadei nakari Bangladesh kalhap hakapung jong kanan polok bat nagani ka jingjia ki pulit jong ka search and rescue team jong ka jela kelawan chanan polok banwat ya kani ka iPhone nagaliang kini ki pulit kelas dang penyaram da ka bangam batwat ya ka phone ka bahap po ka bat ha ka jing persang ka jongki kim syam lala satia banlap na ka dau jong ka kti kala yai persang hanrai kim syam layo satia bat hadin kato kani por ha ka jing persang ka jongki kala yo bantam ya ka wei ka phone ka ba kidang mut ba ka dei ka jong kini ki ba na Bangladesh bat haba ki keli kisyam penban ba kam dei ka jongki Shushu ki pulit SRT kala persang biang hanrai kim syam lalap satia ya kani ka iPhone ka jong uni unong Bangladesh bat hadin kato kani por kini ki pulit kila sengeno banwat ya ka phone